Ka seng na Ri Lum Garo kaba la tip kum ka ACHIK ka la ai por tang shi taïew ïa ka sorkar jylla haba ïadei bad ka jingdawa ïa ka jingpyntreikam ïa ka roster system bad ban pynïaid na shadien ïa ka bhah thungkam thungjam hapoh ka jylla. Ha ka jingpyllait khubor, ka ACHIK ka khlem kren ei ei satia ïa ka expert committee kaba ka sorkar jylla ka la rai ban peit bniah ïa ka roster system bad ka state reservation policy. Hynrei kane ka seng ka dawa bad ban ban biang ïa kajuh kaba la kren mynshuwa ba ka jingpyntreikam ïa ka roster system ka dei ban long na ki snem kiba mynshuwa sha kito ki jaitbynriew ba duna ha ka ïoh kam ïoh jam bad ban ithuh ruh ïa ka jingbishar kaba hok bad ban pynneh ïa ka jingjia ryngkat lang bad kynthup lang. Da ka bhah kam bhah jam ha ka jinglong ba ïaid sawdong ka roster system ka pynthikna bad shai ba ki Scheduled Tribe bad Scheduled Caste lem bad ki other backward classes lem pat bad kiwei pat ki kynhun. Ka lah ruh ban pynithuh ïa ka jingnoh shiliang bad ka long kum ka madan ïalehkai ïa baroh ki paidbah nongshong shnong, la ïathuh u President ka ACHIK u Thomas M Marak. U Thomas M Marak u la ong ruh ba ka long kaba pangnud namar ym pat shym la pynthikna satia namar ka roster system kam dei satia ka jingbthah, hynrei ka dei katkum ki aiñ ba ym lah satia ban kyntait. Kiba kum kine ki jingleh kim dei satia tang ban kyntait ïa ki aiñ, hynrei ka pynduh ruh ïa kito ki briew kiba don ka jingangnud. Ka ACHIK ka kwah ruh ba dei ban pyntreikam ha baroh ki tnat treikam jong ka sorkar, jaka pule bad ki public sector organisation. Kane ka seng ka kwah ruh ba ka sorkar ka dei ban ai jubab ba kumno kin pyntreikam hapoh hynñiew sngi ha ryngkat ka jingïaphylliew jingmut kaba shongnia bad ki riew shemphang ki nongmihkhmat na kito ki kynhun bad baroh kiba don bynta lang ban ïa pynbeit ïa ka lynti ban pyntreikam.